ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Minwan ramangi hakerdob ying jongpi Ka Hanm Western Ribhoy hapok jigalam jong uba sumarlang lingdo kum president lember ki khot man tagasngi ka khat pratrik no pra acha apsaw kila hiar chakashnong maus kaitem man Sngewbha de ki Jaiñ Syaid shiki arplai tli ki Longïing Baduk hapok ka tikashnong ka bahab hakathain Ribhoy semngi yakni ka jingsa mi Jaiñ Syaid la pelong hador bar hol kashnong maus kaitem haka jingan lang ki nong yalam shnong ki rirang ba Baduk ki khot nong yalam ka Seng lember ki Longïing ki Baduk